Kublai pi baro kini kilong ki kubor bam tagasngi. Omtip balai ke Sorkar Jilla Meghalaya bat ke Sorkar India. Kamla ban aijing itu kloi ya Ktien Khasi bandrung haga kernet ke bapra jengkari ti sensyar jengkari. Don iu halindat jengka bu jengkeli ke Khasi Auto Society ya kate kamat jengka Ktien Khasi ke bala ablaslem hai ke sakut bat balai ki menteri Sorkar Jilla kilet Delhi man kapor kimla ban yet jengtim bat balai kilet Delhi tang ya kam ayu. Pensngo ki kena puli ki nong hikai bat ka Khasi Auto Society ha kasngi jingya merjing mut Halor ka Ktien Khasi bala pelong da ka Sorkar College men sngi sat jan ka bala dem. Na kaliang u antor habayo banyakran bat President Khasi Auto Society Dr. DRL Nonglan ngin chu ngap tang ha ki jingkran jongki. Sorkar Jilla ngim sngo thu shu. Na kaliang ka Khasi Auto Society kadang penkre menta bah ubnai nailar swaban kut ne ubnai nailur ngin lej shedel hi ngin pej ki jinglum thum na katna traikam la ki dorkhas jongi ki poine em shakatnan uloong bakaseng ka kwa bantip la ka Sorkar Jilla kalapha jingtho ne em shakatnat po ying lada omdon kinu ki jingtho kamut baka jingkran jengki Sorkar Jilla ka longtang da ka Ktien Bun pi Dr. Di Arnolaj te ni iba hakini si ka Sorkar la sam ki khore ya kata Ktien Khasi ki om bakin lek no da ka delegation jong ki support dali na kada bunyo ti thu Ktien Khasi hidden ibon ong pi kum Khasi authority plai ki untala lai pho samtam haba ki simkia nilai tengi sultanat kan tendai ke bangi kamben yau kalong banado balapas ya ka assembly resolution au November arajar khatra bat bakilapha ek resolution au January arajar kharkhandai hadu menta kamsimi AA kaba ngila ban ong ba udai uso jong na resolution nakaleng ju IKS sajisa ngila khmi lanti ba ka jindap sanposnam jong ka Meghalaya but bau Prime Minister Modi Ukraine hoi kirai kapor kham COVID ten rei Ukraine kumu kongsan da ka bakren online nirang perkhat baun ai ya gedi tunna ba pendung no ai tin Khasi po rei kata kam sumjai nangta bangila submit ya ki dorkhas jongi au Amit Shah au Agas yang asam arajar or boy markmat jong chief minister abeng kendu hantai apa panjut hotel nirang perkhat ba hadin kattu kani ngirayo ai ka jubab rei nadu Agas arajar or boy adu mentang ngim yo jubabe ai di ka Sorkar mentang ka penkre banle je kendu chairman ba kan rei tangka basuom rei kindale da ka kam ti menta ti ngila yakran si yakran ti bangin susngap tangah ki jingkran jongki ngim sngohun syo ti ngi dang penkre menta ba hobnai Agas shaban ko Agas lan ne hobnai September ngile chati ngin pej ya ki record naga department like dor khas jongi ki point am se department but like the ki minister lan ne chief minister dan ne am ga jing tho ka ba dan ka department but ha ka ministry lada umdan ka bamat ba ki jikran jong ki kilong tang daga Ktien tingi habban budien tenge namar ba ngi i ba kumha kani ka baladap ti ki krem da simkia do kata bat lada kadai ba ki simkia menta ya kata ru ngi sultanat ngin ai ka jing trelang naka menta ban pen urlong ngene kam namar ka jingit kle kadai jonga Sorkar ngi ngile bandua dawa naka menta ka hok jong ka jai ben reo la man len de jingsha ba bakile chathi ki bon ki wei ki kam rei ngam tep la ki le chisha ne am na kam ta ka jingdawa jongi bat la da kile kamot ba kadai bandan de bat ka jingtho ka jingta kidai ban yo ya ka jubab nang thi om ka ba sia kren Ktien hanrei naka department syaga department kidai bandan ki sakhi sabot ba ka kam kalayat sakmat lani ka dan ka jingpen kre te menta ka jinglet jongki menta ki ong manle da cabinet
ngakan tu ya ke kabinet jong kini ke sarkar ke pemerintah bah ke baki let seti kawai ke bad kidai ban ong bet kelong ban kre no ya ke official bill ban amen ya ke kernet ke bapra na ke menta ban penrung ya ke Ktien Khasi hapo ke kernet ke bapra hakini ke session ke pemerintah larale ro kabyang hi namar belai ba ke session ke ya diki benai la ban sim magasngi syaban kut ke session jong parlimen lani lada amla menta ke ni ke parlimen ke ban sasyong no sedang no menta tile se ha ke session lani ke sinsyong ha ke wartlang winter session la kumno ke Sorkar ke pemerintah ke kabinet lada ki dai banai ong ban wanra no ya ka amendment ni ke schedule ban perlu Ktien Khasi ha ka winter session jong ke parlimen ti lada ki note ban ong kumta bat lada ke Sorkar India kam tre tinggal sutho ya ke jisim kia jong ke Sorkar rei lada kita kimpau hakikat kisla tang man syukran hakiran san kren pajba lani ha office rei kam jong ki lani tang man sulit Delhi nam ta ki wei kam klem dalet nam ta kene kam ti upai baru dai man sofro ro long lai president juga Khasi Author Society yong hajing saka official intimation dan communication sa Delhi kadang lek how January arja ka kena ila yaturu igitiki isna makapor ba pita makapor ba penrungi ka Manipuri ba ki Ktien baka cingkran dari tang cingkran po parlimen kamdon ka resolution kamdon ka private members bill lani ka government bill mara ka por ka di ka congress ka ba dali kumjur ka por jungi ba PR India te ni songo iki ba kran rai ka sulong no ba ka lenti ka ba kaban sim kum ki MP hajing siya ngai ikam long effective lani kamdon lenti syukran parlimen tabakran parlimen kamput nomor kini ki jat kam don kam makanya na ka state government siya ka home ministry na home ministry ki kriteria hajing siya kim da dondor do ka tatal na kai ki kriteria latip hiba na do ka snem knai pun reu ki bo ka Ashok Pawa committee ban harta ka Srikant Mahaputra committee arjar lai klam la ban ayu nomor ka language kadai ka dynamic movement ka language ka Ktien ka thli ka penpawe ka jing perkhat perdai te mla ya jing la de pi kren ya ka por ba penrung ya ka bodo Ktien bodo por penrung ya Ktien bodo ka Ktien karbi ba Ktien bodo ki don ka chu ka jing ya pa hanrei jaj pa ka bodo ki kham bon ka jing ya ki bon ka jing ya siat ka bon ya ka jing ya rasulai ki kham tam ki karbi kini ki yo no ka por ki poi ka jing ka ni so ka Ktien karbi hadu mentaru kadang sakut bagi lai pra ka badan ka Khasi ro kadon te nomor kata kada ngi don kamba haji sha ka kom trikam ki MP ka don kam ban don ka lenti chong ka lenti chong ka Sorkar ka lenti ban tip kunno ban wanra ya ka di ka bakong santam chong ka jai men nomor ba kum ba omne ka discussion ka Ktien Khasi ka wan ka mon kme naga tenak jong ka mon kme ka ba ka deiru ka Ktien bakren ka jai benriu ajai kmi ndam choki kini Ktien la dupikai to ka garu lo kaya ka dei na ki ba ajai kmi na ki pa ki wan ka taka ka tenak Ktien ka baki om ka barek jong ka tibitu Burman ka Ktien jong ki tibitu Burman ki ba haplang bagi buru ki haplang bagi kok buru di masa tertentu ki coach ki rabha begitu pada kila per ngi na Ktien ber ni ajak kmi ni a henrai ka Ktien ka jong Ktien Khasi ka long kalpa but namar kata kadau don kam menta bana kalian ka Sorkar na kalian ki MP ki don kam bachim ki ai kan namar ka Ktien ni pilai i hapo ka artikel kunda jo constitution ki om bakanu kanu ka chai benriu kam ta chai benriu ripat ka don ka Ktien la ka kom tho la ka culture ki don ka hok ban penek pasai balang ku ne pai ban ya kun ka bor ka anji ka dei la de pi om ban le chakut ka dei hi ka measure of last resort ka bahab le kutla ya menta ngirung si India the instrument of accession
ka jingru ka jongi idon kendon pok enak sa ya kani ki babon kita kendon la thep pok sik sedul henry sik sedul pada mentala ketat la thep lu ki kat nungut ki cai mandre la kelai ka political document la le ki cai pi ki kami ka sik sedul tak hadu ba ya ki hok ki jongiru ya kini la pen ni kini hok ki jongi menta ka ik bedun kam le gelomba nakaliang Sorkar nakaliang Khasi Author Society nakaliang ki paiba kamtam ku mengiru mo kiru paiba bedun kamara ki MP kamtam dan kampanye mir jimut hakawi kelanti banyak ba Khasi kadai kata Ktien katli bami na kata kajak mon kami na kata nak mon kme ki Ktien ki ba khampe ni dai ro Ktien jong kajak bendu ajak kini bat ngilong kerpa bat don kam ban thap ekani na mar belai kum ba thmu kawai na kajing thmu ko kongsan la da pipa ya artikel vice person huai ya internet ko pra kalong ba ni thmu ban pangklai hindi kawai na kajing thmu lese ngidon bon ban ay kata hindi kumjoro ni penerus pa Ktien Khasi dak mengisim lagi bagi Ktien tekani kalong ka don kama